ba kin shah ot kilo jong ki mat refugee. Nga ai ka jingkylli ïa u minister ba don burom jong ngi, balei phi leh beiñ ïa u nongrep hapoh Meghalaya? Kata ka dei ka jingkylli kaba nga ai. Ka dang don mynta ha ki social media. Ka dur jong nga bad ka jingkren ka jong nga haba ïadei bad kata. Balei nga kren ïa kane? Namar ba 29 tylli ki jylla ngi don hapoh ka ri India, 28 tylli ki jylla ym don ka ot kilo. Kane ka jia kylla tang hapoh Meghalaya ka jong ngi ba ki nongkhaïi jong ngi ki lah ban leh katba mon khlem system. Kata ka dei ka jingangnud ka jong Bah Roswell Sdang. Kata ka dei ka jingïohi jong nga kaba nga la dep ïakren na ka por shi por. Nga la pynlut ïa ka por, ïa ka nongsngi ka jong nga. Nga la pynlut ïa ka jingdon jingem jong nga na ka bynta ban ïakhun ban pynïoh ïa ka hok jong ki nongrep ki jong ngi. Kiba bun ki proposal kiba nga la dep phah. Hynrei baroh ki jingkren nga ïohi kin ym seisoh. Wat lada ngi la pynlut ïa ka por la saw san snem mynta ban ïaid lynti ban kyrpad sha government na ka bynta kane ka jingdonkam jong ki nongrep. Kata ka dei ka jingkylli bad ka answer kaba wan ha Bah Roswell Sdang. Pleng lada khlem ong long MLA, ym lah shuh ban leh ei kane. Dei te ka daw ba Bah Roswell Sdang u kwah ban long MLA. Kam dei ba Bah Roswell Sdang u kwah ban long kum u businessman, ban pynheh business, ban ïoh spah ïoh phew. Ka jingkwah jong Bah Roswell Sdang ban long MLA ka long ban ïoh ban kren ïa kane ka jingeh jong ki nongrep. Namar ba lada ym long MLA kan ym seisoh lada kren ruh. Namar ba hapoh assembly ym don ba ïakren. Ka kut ha ka mik jong ki minister ki jong ngi. Kata ka dei kaba nga kwah ban long MLA. Kam dei kum kiwei pat kiba ïa long MLA khlem ka jingkitkhlieh na ka bynta paidbah nongshong shnong jong ngi. Kut election, lai bye bye ïa paidbah. Baroh kawei ka Mawhati constituency ka jong ngi palat 10 ngut ym lah ban ïakynduh MLA na ka bynta baroh 5 snem. I sar te i long kyrpang, 300, 400 ngut ki nong Mawkynrew ki kynduh man ka sngi. Kata nga pynthikna, nga ai ka certificate ba i sar 300, 400 ngut man ka sngi i kynduh ïa ki nongshong shnong. Balei ki nongmihkhmat ha Mawhati ym long ban ïakynduh? Pynjop ïa u Bah Roswell Sdang, wan man ka sngi ïakynduh. Namar u nongmihkhmat u donkam ban ïatai ban ïamir jingmut. Phi donkam ban ïoh ban ïathuh ïa ki jingeh ki jong phi. Ka dei kata kaba ngi lah wanrah ïa ka jingkylla. Te nga kyrpad ïa phi, baroh khoit ngi angnud ba ngin ïoh ïa ka jingkylla. Hynrei naei ngin ïoh ïa ka jingkylla? Kata ka dei ka jingkylli. Baroh khoit ngi la angnud ka sur jong ki paidbah nongshong shnong jong Mawhati. Hynrei naei ngin ïoh ïa ka jingkylla? Kata ka dei ba kwah ban ong ha khmat jong phi. Bad ngin ïa jubab ïa kata ka jingkylli. Lada ngi kwah ïa ka jingkylla, ngin kylla shuwa na lade shimet shimet jong ngi. Kaba ngin ym shah pynbieit shuh ha kine ki heh spah kiba wan ban pynbieit ïa ngi. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynshai lang ha khmat jong ngi. Lada ngi kwah ïa ka jingkylla, to ngin sdang ban kylla shuwa na lade, khnang ba ngin lah ban wanlam ïa kiwei ruh sha ka jingkylla. La ïakren ki nongkren kiba shakhmat, kiba ong ba Bah Roswell Sdang um don jingpule, um don spah. Ngan ym khop sarong ha khmat jong phi, nga mih na ka longïing kaba duk, kaba jynjar, kaba kyrduh. Ka duna ka jingpule jong nga, U Blei u ai ïa nga ka jingbiang ba stad. Baroh kito ba kren sha ki shnong kiba ong ba Bah Roswell Sdang um bit ban leh assembly, um bit ban leh election, namar um don jingpule. Lada nga jubab shisien jubab nga ïoh ban jubab. Baroh kino election ki candidate ki ïa beiñ ïa nga ha khmat eh. Hynrei nga ngan ym beiñ ïa ki da ka burom. Naduh ba sdang haduh ba kut ka jingïa election ngan ym pynmih kyrteng ïano ïano ruh. Hynrei ïa kata ka jingbeiñ jingkhoh ka jingïalam bakla ïa ki nga hap ban jubab. Lada ngan jubab shisien jubab ka lyngkot bha. Uta ba ong ba Bah Roswell Sdang um bit ban ïa election, um bit ban leh assembly, namar ba um don jingpule. U dei zero election, zero politics. Wat ka constitution jong ka ri India um pat tip. U kren batai stad lada dei u leader lane u candidate. Khlem thoh ha ka constitution jong ka ri India bym pat pass ïa ka kyrteng pule kata um bit ban ïa election. Hynrei ba bit ban long u MLA, MDC, MP u dei uei? Ba don ka jingkitkhlieh, uba la trei ki kam social, ka kam imlang sahlang ryngkat bad ki paidbah, bad uba don ka jingshemphang, uta uba best tam ban long u nongmihkhmat. Kam dei ka klas ka kyrdan nga kwah ban ïathuh ïa phi. Da kita kiba beiñ ïa Bah Roswell Sdang ba um bit, kaei ki la leh na ka bynta ki nongshong shnong ki jong ngi? Phi la ïohi ne em ha ki social media ba ki len ïa lade ban ai ki jingshakri na ka bynta ki paidbah nongshong shnong? U Bah Roswell Sdang u la don hok ban kam, u la leh ei ei na ka bynta ki paidbah nongrep jong ka them Ri Bhoi ka jong ngi. Ïa kaba ha ka por lockdown baroh khoit phi ïa bam pahuh ha ïing ïoh khawei. U Bah Roswell Sdang u la jan ïap jan ïap ha lynti da kaba ngi pyllait ïa ki mar rep jong ki para nongrep jong ngi, ngi im da biskit Marie bad ka um ha ki surok. Ngin ym ïoh ban phai sha ki ïing. Dei kaei ki la leh kita kiba ong u Bah Rswel Shadap um biang. Sa kawei kaba ki ong u Bah Rswel Shadap um don pisa. Donkam pisa ha election lada kylli shisien kylli. Uba pyndonkam pisa um don ka thong ban shakri. Um don ka jingïeit na bynta ki paidbah. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ba baroh ki ong ki candidate wat nym kyrshan, um ïoh ban ai pisa ïa phi. Um don pisa na bynta election. Hynrei nga kop ha khmat jong phi, ha khmat jong i Sir mynta sngi, uba riewspah tam hapoh Mawhati constituency na ki hynñiew ngut ki candidate u dei u Bah Rswel Shadap. Uba riewspah tam na baroh kita ki leader kiba beiñ ïa u Bah Rswel Shadap u dei u Bah Rswel Shadap. Ym don ba don spah kat u Bah Rswel Shadap hapoh Mawhati constituency. Kata ka dei ka jubab kaba ngan ai na ka bynta kita kiba beiñ ba ngam don ka spah ka phew. Nga nud ban challenge ban kop ba kat u Bah Rswel Shadap ym don uba riewspah hapoh Mawhati constituency jong ngi. Hynrei kata ka jingriewspah ba kwah ban ïathuh ïa phi kam dei ka pisa kaba ngan sam sha phi. Ka dei ka spah mynsiem, ka jingïeit ïa phi u paidbah nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ jong ngi. Kaba u Bah Rswel Shadap ka spah kaba u la pynlang ka dei ki ummat kiba jaw la 15-20 snem mynta haba u ïohi ka jingeh jong ki paidbah. Ka dei kata kaba u nud ban ïaleh ïa kine election. Wat lada ki don kita ki pisa ki spah ksuid kiban pynbiej ha ka por election, u Bah Rswel Shadap ba riewspah ha ka jinglong mynsiem, ba riewspah da ka jingïeit, un ym kheiñ, un ym tieng ïa kita ki jingeh ban ïaleh ha kine ki election kaba mynta. Ka spah kaba khraw tam ka dei kaei? Ka dei ka jingïeit. Ka spah kaba khraw tam ka dei ei? Ka dei ka mynsiem kaba sbun kaba ïatrei bad ki paidbah nongshong shnong. Ai kan don da ki million klur ka pisa jong ki kaba ki ong ki khap nah ban ai sha ki paidbah, kan myntoi aïu kata ka spah kaba ki shu wan tang ha ka por election. U Bah Rswel Shadap la 14-15 snem mynta u ïa don ha syndah jong phi, u don ryngkat bad phi ki paidbah, u la ïarap na bynta ka jingeh jong ki nongrep. Kata ka dei ka spah ba jong u Bah Rswel Shadap kaba u nud ban ïaleh election ha kane election kaba don mynta. Kito ki spah kiba khaïit, kiba la ïa bam tuh, kiba la ïa corruption, u Bah Rswel Shadap un ym tieng. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba u Bah Rswel Shadap ruh lada kwah ban ai pisa ïa phi un ïoh beit. Ngan ym duh ïa ka pisa lada nga mut ban ai pisa ïa phi. Baroh kito ba pynbna ban ai pisa ïa phi bad kiba la dep ai ruh ïa ka pisa ha ka por election, ki la dep duh shuwa ïa ki nongshong shnong jong ka Mawhati. 5 snem la dep ïa kut dor lypa. Katne ka dor jong ki nong Mawhati. Don ba ong ba wan thied, ym dei ba ki wan thied. Ki la dep duh ïa ki nongshong shnong jong ka Mawhati. Na ka bynta 5 snem la dep ïa kut dor ha kti jong ki Kharkaya bad ki Marwari bad ki heh spah. Dei na kata ka daw ba ngin ym don system, ngin ym don ka agriculture policy kaba bit kaba biang na ka bynta ki nongrep jong ngi. Ba lada ïaid lait na ka kti jong Marwari, lada